sembang ngim ju kenu syuk mentang ngai kenu biang. Ti piwan hang ne mentang ban krek yang nega film internasional ne kumno ne. Ai ka Fast Meghalaya International Film Festival. Ti ka pi wan hang ne ban krek khum ne piwan le yu ne. Ai ngau han ne ban yarap kam ye kineka association pembolong lai omni president Pak Kamandar Sangpliang ikut ban ya rapkam ye kene ban krek beta kineka Fast Meghalaya International Film Festival. Marmadu ne kisni la sibenai tai la ya ban krek kene so ya pun kam keleng-keleng. Saya pilawan kum krek ni pi. Pilawan ban yewer ku breu. Ai ni la wan ni ki ban invite ni ki breu bakam pau hopok ka jela jongi kum ki sahab sarkar ne ki businessman ne ki politician dekat siapa jo hi tengi la ai ki invitation card ni la ya khot ni ya wer hi kum ju ro ye ki nong song snong jong ka jela hi bro ka wei ni la ya wer ling ba ki social media ling ba ki kubor kum ju ro ye ki badon hopok ka film industry hi bro ka wei kum ju ringi la le ki ne ki college ki ba pher hane hapo sor chlong kum ju ro chapo tura ne ki we college ni ya wer ki ban ya once nok tilang sekeneka international film festival Hei piwan Mumbai ro pilih liu Mumbai. Sya Mumbai ru ngi don keneka international film festival via trelang bat ka nega Meghalaya film industry hi ka jimut jong keneka de ban lek ban ya pen itu ban chapo Mumbai ru ba apo Meghalaya la don keneka film industry ba ka juga por ni pen kieu ngi pen itu ya kineki kam sok kai gi jongi apo ka Meghalaya ya ki tourism takadau ngi le sikte ki Yano pi kendu ha Mumbai. Aktor-aktris kam kendu. Don hi kita bai kendo tang bai kendo pati kita ban kam da pau than ra la atlet hi kerteng Kenu sengi bisa site. sa lai sngi Kalau kumno kasun benang siti basane. Kan shit nak. asate kadang biang hi hado dan da siet than da pada siet than ra nama dang benai ba ar ma bad jik sedang jo benai ba lai ro kam da siet than ra ni sngau tenat hi ni le ka tim hi na ka liang ka film industry Tikini ka mapni film hang ne kadi film di mana bar ne, film kasiro ne mapni hang ne mapni. Oi hang ne ke deka kumba ki yo i ka kerteng ki khot ka Fast Meghalaya International Film Festival kine ki pen i ki film ba na po notice kum juro national kum juro international kum international ki asnok tilang na po ki Vietnam ki Turkish ne ki we ro ngayo snyo na po Nepal la ne kum ta ter kum juro ki film Hindi na po Bollywood kum juro ki film North East ba na we ka jela kum Manipur kum ki we pati jela ki ba don ki film ban screen hagane ka festival kum juro ki film jongi nang ne na po nang ne na po khasi nang po Meghalaya ki ba sha select don artli ka lorni bat ka chithi ka lorni kum ba ngi i ki previla sha i hapo ka Sony Lips kila release hapo ko OTT kene ka chithi pat ka film pat release entre ba ke bakwa one page yang chithi ro kila ban one page nama ke chithi pat release hapo cinema entre kin screen hang ne hapo international film festival Haka chiti pi aku mai haka chiti. chithi nga aku mu supporting actor kumu nong yarap ya kita ke actress to kina kun actress Tapi la de pej am ka film na jong. Ni Oi pa la nila ya dapat igam to kum ka tim ban ya pe lang ban ya screen kadang ba ngi yo ban ya discuss ban ya patai lang hang to dang tuna nama ha kan ka film city na ka liang jong ki kong semi khong tiang ila pen kre ba na ka banta na baro han liang ki technical na ki acting ki pat biang ki le reshoot biang na ki la pen hai ya ka quality ro tai la trai sitom ba na ka liang jong i kong semi khong tiang ha kan ka film city Krush bun. Ni sini kenu biang la syai. ta ku bless bun Syai de pin diam kumne hin ne pin style na kumno. Syai te ngampat tip kumno ban riam ta kadau ngadang perkat Berkat. Coba berkat to bersimit. dang omon yang tradisional janbo na kumno ta kan perkat kumno ban phong ngi senrang la Pol ka pong mo. kata ro henry ha perkat hi Berkat. To. Krush bun. ta ku bless bun